khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka sarot imman ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Jowai Civil Hospital Blood Centre ha ka 12 tarik u bnai Nohprah 2022 ka la pynlong ïa ka awareness cum blood donation camp ha Jowai Civil Hospital Blood Centre. Hashwa ban synñiang snam ka la don shwa ka jingïalang kaba lyngkot kaba la pynïaid da u Barli Mor Shylla bad la ïoh ruh ïa ki jingkren na u Kyllimot Lhuid bad ka Doctor Patricia Shylla, Medical Officer in Charge, Jowai Blood Bank. Ka Doctor Patricia Shylla haba ai jingkren ha kane ka sngi ka la ong ba ka jingai snam ka dei kawei na ki bynta ban pynkhuid ïa ka met ka phad jong u ne ka briew. Ka la kyntu ruh ïa ki nongshong shnong ban mih shakhmat ban synñiang ïa ka snam namar ka jingdon ki nongsynñiang snam ne ki voluntary blood donors kan pyllait im ïa u ne ka briew kiba donkam ïa ka snam. Ha kane ka sngi la don lang ruh u Doctor Ebenezer War, Medical Superintendent MCH Jowai, uba la long kum u kongsan ha kaba u la ïaroh ïa ki kam babha jong ka sarot imman bad u la ïathuh ruh ïa ka jingsdang jong ka blood bank kaba naduh u snem 2014 bad ka ai jingmyntoi bad jingïarap ïa shibun ki briew kiba donkam ïa ka. Ha kane ka sngi la sam ruh ïa ki syrnot sha baroh kiba synñiang ïa ka snam jong ki kum ka dak ban pynshlur ïa kiwei ruh ban mih shakhmat. La pynkut ïa kane ka jingïalang ha kane ka sngi da ki kyntien ai khublei na u Jait Da-o Sumer. Khem khem, khem khem dam dam. Ka jingman ïong briew ïong i ha itei por ka wan na ïoh da change kane mo. Haba ong i peit kane ka briew ïong phi ong i sah skum ba mo dur ïoh ka example ko common do. Sah skum ba ïoh jia da lut i snam da pil ha da hiar ba ki hemoglobin da man 7, 2, 73, 74, 75 gram kate mo. Em kam blood transfusion immediately. Wan ki briew ha itei por dang bun ha tu business mo ïong roh mo jok pon jok wan ki da ka Shaktiman roh ha da ki briew ha tu. 10, 15 ngut ïa wan ki da ki sumo na jrong jrong loi chong ki. Chi ong phi kane ka briew ïong phi em kam snam ko bot bot na myo ko biar ki. Waroh tu daw ne sdu ko wi la ne ar ko. Ne pha waroh teng ïa snam. Daw ong i pynlong tu pynlong tu. Kate to ka jingjia ko jok chemi mynchwa mynchwa tangwa. Slowly slowly kane. Khamtam naduh u poi kane blood bank te awareness na nang biang nang biang shu. Ïoh i da bi da biar da nang biar nang biar nang kite. Tangwa hawa kate le chem i wa ka donation hi ïa ka snam. Ne ba ym toh i snam ki wa em kam i dui ho accident hi. Ym toh i snam wa em kam i wa haru wa na mih snam lane wa bleed hi por wa poi ro. Em ki kjut le ki kjut ki wa lut snam. Ki wa ym toh dei mih snam. Tang wa chem i wa hiar hemoglobin hi. Khamtam kam ka doktor doktor khynnah ki khynnah ki tu ki wa sti ki wa sti. Da lut lut waroh ki vitamins, da lut lut waroh ki iron hapoh doh ki. Em kam snam, lem em bleed ki tang wa da lut ka snam ki hap i snam i. Kam ki tu le ki wa em kam. Ki wa em kam snam. Nalor ïong ki accident, nalor ïong ki wa khaw put. Nalor ïong ki tu ki wa mudur ki wa daw put i ki wa expect i wa daw bleed ki. Ki khia ïa ki, ym toh ruh shadiang ïa ka blood bank ko, ki blood donation camp. Bad ki don contribution ïa ki hapoh ki nang sahlang. Bad ïa ki toh wa ka blood bank ïa ki, kane ka seng, wat la man ko, wat la shit shipor, kane ka group ïa ki, ki rangbah, ki rangbah wa em burom ïa ka shnong ïa ki. Da shim khia skhiat wow kyrshan ïa ka blood bank ïa ngi lyngba ka voluntary blood donation camp. Ka voluntary blood donation camp, wa ong voluntary blood donation camp, ka blood bank, ka wa ïa u ïa sngewbha ïa snam ïa ngi. Ïa u ïoh i u pynemkam, u ïoh i u ïa ki briew ki wa emkam snam, ïa u jot ïa la accident. Ki voluntary blood donors to ruh ki wa ïa snam sngewbha. Khlem da ïoh luti u ïoh pynliam de wat de wan. Ïa ki ka jingmut ka jingthmu ka jingthrang ïa ki to, ka motto ïa ki to, u ïarap da ki ïa u para briew u em ka snam. Kim em ïoh luti ki u ïa snam ïa i u ïoh ïa te pos. Sahlang, ïoh ïoh kron. Ba ïoh ïa ki, ki ïa ki te kwah. Ïoh ïa to ka te to ka passion ki. Te em bun jait ki donors, ki blood donors em bun jait. Em ki replacement, ha ka blood bank ïa ki em chim ki replacement donors te. Ko ang ki voluntary blood donors ki kam ki wa em ka phi ro te la ki. Ka ini por, bad ko le ki ko i professional donors. Ka blood bank ni kam ki ko ïa semen, ka ki jait jong la em ki voluntary blood donors. Ki voluntary blood donors to ki bru ki wa kyrshan ïa ka blood bank, ko ïa to red kam, lem jipit, ko ïa ko ïoh kynta ïa snam jai para bru ko em kam snam. Ka blood bank ïong i hynne i jingshakri ko ïa waroh le tylli ki hospital, ïoh em kane, sa chibit skat ko ne da ïoh skum ki hospital ko jang kane. Ba la em ka le ki blood storage center, kate ka blood storage for emergency. Te em kawei ha Ialong, kawei ha Great Eastern Hospital. Te ka mut ong, ka sñiaw ong ma bru wa ka blood hi ka dukan ni pui chna de chna. Kam te bo em ko em kam ni bo ïarap ïa u bru.